khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MP ka Rajya Sabha na Meghalaya u Dr. W R Kharlukhi, mynta ka sngi 10 tarik u Jymmang 2025, u la plie ki ar tylli ki projek hapoh ka MP LADS 2024-25, bad kawei ka projek napoh ka Chief Minister Special Development Fund 2024-25, bad ha kane kajuh ka sngi u MP u la pyllait ruh ïa kawei ka ambulance na ka skhim CMSDF 2024-25 ha ka shnong Rangthong, South West Khasi Hills District. Ha kane ka program la wan ban ïashim bynta ruh da u Block Development Officer ka Mawsynram C&RD Block u Bah I Lawriniang, u Myntri ka shnong Rangthong u Bah Kitborlang Nongrem, ki dkhot ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Rangthong, ki khynnah skul bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Rangthong. Ki lai tylli ki projek ki kynthup ïa ka jingsiang dewbilat ïa ka phyllaw jong ka Rangthong Community Hall bad ka jingshna ïa ka jingker na ka bynta ka Dorbar Hall ha Rangthong, kaba la mang 10 lak tyngka kawei kawei hapoh ka skhim MP LADS 2024-25, bad ka jingshna ïa ka kynroh jong ka Dorbar Hall, kaba la mang 9 lak tyngka na ka CMSDF 2024-25. U Dr. Kharlukhi haba kren ha kane ka sngi u la ïaroh ïa u Myntri ka shnong Rangthong u Bah Kitborlang Nongrem, uba la trei shitom ban wad, ban bud dien bad ban wanrah ïa ki kam pynroi na ka bynta ka shnong Rangthong. Kiwei pat kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u BDO ka Mawkyrwat Block u Bah I Lawriniang bad u Myntri ka Rangthong u Bah Kitborlang Nongrem. Kane ka por kum ka dak ban plie ïa kane ka gate mo, in khap ïa kane ka ribbon. Tau Chief Minister, in shim ïa ka kabu mo ban khap ïa ka ribbon. Ïa ka dap ïa ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister, ba lyngba i Bah Kit la pynïoh ïa ka ambulance. Bad ong community ba kane ka long ka jingïarap khraw, khamtam ha ki por kiba pyndonkam ha ka pang ha ka shitom. Tang kita hi, khublei shibun. BDO, ta, wan bad i, ta kam ïa phi khynnah skul don ryngkat ni, nangta ki long kpa ki long kmie ki don bad i. Ka dap jingsngewkmen ban ïoh ban ïoh ka jat biang shisien ïa ka shnong. Shuwa ngi wan politics mo, mynta te ka kam. Te nga dap jingsngewkmen ba ngan ïoh, kumno ong ban ïa don ryngkat bad phi ha kane ka por ban plie ïa kane ka, mo, kane ka fencing kane ka tai, kaba la pyndep katkum ka MPLAD bad kumno ba ai Chief Minister na ka Chief Minister Fund jong. Khublei shibun. To shisha. Bad sa kawei sa phi ithuh ithaw. Nangta phi nangta ba u Chief Minister, Chief Minister u i ïa ka jingthrang jong i ban trei ka kam. Te i la ïarap ha kane ka shnong ka jong phi. Bad sa kawei, kumno ong nga mynne nga dang namar la slem khlem poi sha kane ka thaiñ. Nga dang pyrkhat, nga dang ïathuh ïa ki paralok kiba ryngkat bad nga. Nga ong te hangto ha Langïong te lem poi te. Nga dang ïathuh ïa Facebook nga ong ba kumba shong kulai. Are haduh nga poi lad wei loi kumba shong airplane, lei kumba shong kulai. Kito ki dei ki kam ki jong Bah Kit bad ka kynhun ka jong u kiba la dawa na ka sorkar bad ym dei tang kata. Une u surok na lad, na to na Weiloi lad nangne shaduh por Ranikor. Ki la kynduh ïa u Chief Minister, Chief Minister la kular lyngba ka World Bank ki dang submit ïa ki DPR ha kaba phin ïoh u surok uba bha kum uto u surok uba phi wan na Shillong haduh Weiloi. Nangta katei ka, kumno ong, katei ka People's College, ka dei ka jingtreilang jong ki leader sha kane ka thaiñ katba ki jong Bah Kit ba la ïoh ka People's College hangtei ha Mawkyrwat. Te kane ka dei ka kam kiba nga ong, ki kam kiba rit, tang ba ki kam kiba lah ban leh tang ki radbah. Te nga ai khublei ïa Bah Kit na bynta kane bad nga kyrpad ba phin nang ïai trei ïa kane ka shnong ka jong phi bad kumjuh ruh ïa kane ka thaiñ bad ïa trei ryngkat bad nga nang pyrshang hi, bad phi nga nang pyrshang hi, lada don ki lad ki lynti ngan sa ai hi. Katba nga lah. shnong ka jong phi, na bynta ka burom ka jong phi. Te kumba ong ki khynnah skul, nga sngewtynnat ban ïoh ban kren ïa phi ha kane ka por. Ngi baroh ngi long khynnah skul kum phi. Phi don lada ka jong phi jingangnud. Bad phin kynmaw, lada phi shim, mo, ngi jait politician te ngi kren beit ïa u Chief Minister. Kiba bun ki Chief Minister jong ka Meghalaya ki wan nangno? Dei bsor. Ki wan na nongkyndong bad ki synshar ka state ka jong ngi. Phi ong naduh u P A Sangma, D D Lapang, Doctor Don, nangta u J D Rymbai, nangta Salseng Marak, nangta kiba bun ki dei wan na nongkyndong. Bad ngin ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana kaba sngewthuh. Nga kynmaw bha namar ngi ruh ka shnong Jowai ha kato ka por kaba ngi dang heh, dang san, dang leit college, ka long kum ka shnong nongkyndong. Kaba ngan ong ïa phi, haduh ba ngan leit high school ngi sdang ban ïoh ka electric. Hynrei da kito ki shatei ki ong kito ki tin, ki long kum ki pyrthit ki ong shatei, kiba ki shna, ngi ïoh ban khreh kot kane katai. Nga kynmaw bha por ba i Doctor Don i long Chief Minister. Ha kawei ka sngi ki janmiet ki khot ïa nga. Namar ngi shait ïa pule ryngkat haduh college. I khot ïa nga, ong te balei kaei ka mo ka donkam. Da poi hangta, ong te, mem kynmaw por ngi leit college sngi ngi dei tang ki nongkyndong. Hynrei mynta ma nga nongkyndong long Chief Minister. Ngi synshar hangne ha sor. Te ngan ong ïa phi, khreh kot, ïai minot, bad buh ka jingthmu, ka jingtip, ka jingkut jingmut, bad ngam artatien. Ha kawei ka sngi, na Ramthong, un mih u lane ka Chief Minister jong ka Meghalaya ka jong ngi. Te kynmaw bha, nga i ba i khynnah i rkhie, nga trai tai da buh jingmut bha. To, da buh jingmut bha, bad nga ngam artatien ba U Blei un kyrkhu ïa ki shnong, bad shisien ka sngi phin long ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Tang dei kine ki ktien, ai khublei ïa phi. Khublei shibun. Tang ban sngewthuh khyndiat, nga ïoh ban thied ïa kata ka jaka, shathie shibit nga sngewbha ban ka dei ha ka jaka ba nga shna ka pung. Ka shong tang 20,000 tyngka ka pung. Phin sa ïohi shibit ïa ka pung ba ngan ïalam ïa shibit. Bad ka jingthmu jong nga ha kata ka por ka long ban develop ïa kata ka jaka. Number one. Kaba ar ka long ba haba nga thaw ïa kane ka Sohliwai Development Committee, ka ryngkat bad ka motto kaba don shakhmat. Bad lada phi peit ïa ka motto jong kaba la thoh ha kato ka kali kaba nga la buh naduh u snem 2009 haba nga thaw ïa ka organization ka long to develop, to serve and to construct. Kita ki kyntien kiba nga buh. Kita ki jingmut nga ngeit ki khynnah skul ki sngewthuh bha ban develop, ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah ïa ki kam pynroi kumta ter ter. To serve ka mut ban ai ki shakri, lane ban shakri. Bad to ban construct, construct ka bun ïa ka la ban dei ba kaba tei jingtei, kaba long kum kine ki jingtei ba phi ïohi, kaba lah ruh ban long ba ngi tei ïa ka bor jingmut, ïa ka bor jingpyrkhat, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ki khun samla, kumba ka Sohliwai Development Committee ka pynlong tem ïa ki program kum ki competitive, sorry, ki competition, ki singing competition bad kumta ter ter. Kata ka dei kaba ka Sohliwai lyngkot eh ka don ïa kata ka jingthmu ha kata ka por. Bad nga ong ïa phi ha ka por ban thaw ïa kane, ban wad tang ïa ki khot ba eh, namar ba ban shna ïa kano ka organization, ban fulfill ïa ki dreams ba nga don, kam dei ka kam kaba suk bad kam dei ka kam kaba lyngkot ïa nga ban pyndep ha kata ka jingïaid lynti. Te hynrei kumba nga ong ka motto ka develop, ngi la lah ban leh ei ei ha katu ka por, nga dang lang bad u MLA barim ngi ban wanrah ki kam develop malu mala ki barim ba ïa lyngba ka committee. Hynrei ban serve ka dei ki briew kumba long kata ka sngi, ym pat da la than, ban la ki don katto katne kiba ngi leh ha kaba lehse ki briew ki ïohi lane ki briew ki tip ruh ïa kata ka la ong. Te hynrei kane ka kyntien ba dei ka la pynurlong mynta ka sngi, ha ka por ba nga ïakynduh ïa u Chief Minister nga la pynpaw, nga sa ka dong ka thaiñ jong ngi, ngi dang jynjar. Lada ïakynduh ïa ka pang ka shitom, namar kyrteng lada ïa, lada jia ka pang ka shitom ha ka miet ka jong, ngi hap ban ap ïa ki ambulance ban wan na Mawkyrwat lane wan na Shillong ruh. Namar ba ngi dang duna palat ki ambulance. Ha Mawkyrwat duna palat ki ambulance. Ong sir, lada long sphai ïa la blem kawei ka ambulance ïa. Ong ko te to thoh application. Te da ka Sohmyngboi Development Committee nga la thoh ïa ka application sha u sir. Bad kumne kum ka ngi mynta. Kata ka application kaba nga thoh, ka application la leh ne leh ei. Te hynrei mynta kane ka la urlong. Te kata ka dei ka jingïaid lynti kaba lyngkot eh kaba nga shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi kaei ka jingthmu ba ka Sohmyngboi Development Committee ka don lane ka kwah ban trei la ki kam kiba long kiba phi i bad kiba phim ïohi.